Blei na ka bynta jong phi, bad nga da kwah jur ba kane ka ktien jong U Blei kan ïalam ïa ka jingim ka jong phi. Sngap bha, kane ka ktien jong U Blei ong kumne. Na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21 ter ter, ong kumne. Namar ïa nga ban im ka long U Khrist, bad ban ïap ka long ka jingmyntoi kheiñ. Hynrei lada ban im ha ka doh, lane lada kane ka long u soh ka jingtrei jong nga, te ïa kano ngan jied ngam tip shuh. Hynrei nga sngewnongoh ha kine ki baroh ar, haba nga don ka jingkwah ban leit noh bad ban long lem bad U Khrist, naba ka long kaba kham bha shikatdei eh. Hangne u Paul u ïathuh hangne u ong ba ïa nga ban im ka long U Khrist. Nga kwah ban ong ba baroh ngi sngewthuh ïa kata. Ïa nga ban im ka long U Khrist bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Namar kata ngi kwah eh ba ngin im, katba dang im na pyrthei ngin im beit na ka bynta U Jisu Khrist. Ban im na ka bynta U Khrist. Ngin ym im na ka bynta ban leh kiei kiei ki jingsngewbha pyrthei. Hynrei ngin im beit na ka bynta U Jisu Khrist, namar u long u nongpynim, u long u nongïarap jong ngi hapdeng kane ka por kaba jynjar. Ngi donkam ban im na ka bynta U Trai. Nga kwah ruh ban ong ïa kine ki kyntien ba haba phi don ha kano kano ka jaka, to phin kynmaw ïa U Blei bad phin im na ka bynta U Trai Jisu, im na ka bynta U Khrist ha ka jingim ka jong phi. Nangta shuh shuh ka ktien jong U Blei ka ong ba bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Balei ka long ka jingmyntoi? Namar ba haba ngi la ïap na ka pyrthei, ngin leit beit sha bneng haba ngi la long kiba la pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ngin leit sha bneng, ngin lait na kata ka jingbitar jong U Blei, ngin lait na ka dujok, ngin lait na shibun kiei kiei baroh, ngin leit ban shong hangtei bneng bad U Trai Jisu. Katno ka long ka jingsuk ka jingkmen. Hangtei ka ktien jong U Blei ka ong, kam don shuh ka jingsngewsih, kam don shuh ka jingïam, kam don shuh ka jingpang, kam don shuh kiei kiei baroh, tang ka jingsuk suda hangtei bneng. Te mano bym kwah ïa katei? Ka Baibl ka ong ba ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng. Ngi hangne pyrthei ne ka long tang ka ïing shong basa. Namar kata ngi sngewthuh ïa kata ba ka long tang ka ïing shong basa. Namar kata ngim dei satia ban pyrkhat ba ngi shong duh ha kane pyrthei. Te mynta ngi dang don ha pyrthei, tangba ka dei ha lynti ba ngin sa leit sha kata ka jaka.